Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baka net footage, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Ka kenhuni lek kai football jong ka laj dom an haka arpenyo trik no pra arajar ar kalayo ra ya kanam ladu hadien bakalala ben pelim no ya ka pendeng domba da ar lanot haka ji lek kai final football bala penya da ka seng samla sports and cultural club laj dom an ka balalong hamadan ni lek kai football jong ka snong laj dom an da kini jing job ka laj dom an kalayo khur ya ka song pisah ka praja tengka ringkat bat ke trofi kat ba ke pendeng domba ke lawan baar klayok khore ke song pisa ke ba lai hajar tengka lembat ke trofi ya ki khusna mlasam do ba ke walang bolong kum kong san hakini kesngi gas ngo ban ong yepi ki players pidai ki badon bok shibun e ba pidang yo ban yele kai ha kamadan ke ba long original ke ba patdon ke jing thut ke jing mong no Kamadan original. Ini tu ipi ya kana lingkot. Bahkan ni kamadan. Kedai kamadan ke baningkong du apa Thai lek dong. Nang ni kimi ki players ki ba pair ki ba kraw bele kai. Sa mairang ter ha ki poro mensua. Ya tu ipi bahkan ni kesnong. Kedai kesnong ke ba rim tam apa kadong bat ke tanjongi barok kowe. Nang ni lami umok kiu lek dom. Ba benanam hari kasih. De napana kini ki kena skol pada barok ngilai khwai sakri pitiap nang no ka kri kami ngeni tu ipi ka tolong wa kri kadai nang ne kami nang ne na jan national jongi haki por bang dang kena akan mau kembali lai pau tam snam ai ngidang pelong tournament hang ne isotnat shibun bar hadin nang ta pada hadin lai pau snam ngiem chumla yo lat su ban pelong tournament namar bangi snow le ran ba kamadan kolong kumne kumba kolong de mentau snam pade ngawan ke jingmut jang berkat kami sport ha na jule kai ru ban swa ba kumno ngin pelong la ke pelong wat long kat balong madap ngai i ba katu kat ni ki kena Kidon ye kasap ko bakar pang nang ne na po katan ko jingi hakini ki asngi ya bang don hasnong wala hakani kamadan ka ba long kumni ngi ba kidon ye kasap ka ba pher ba tinga syukur pat pi iwei ba don ka jing tmu banile kai football ba sobha ban ye kiar na ka ba di duma di sikrat di kiat uneu jing di nganong ipi upen tron ya kamat kapat bat Kamdon jakai pihak kami lekai dalai ruam ngan penbaru mentai kasngi ba kani kaji lekai sport hane poisong lai dom ngin pelong no man la usnam ar hajar ar pulai arjar sapsau ter ini khot ya kini ki na paramarjan ne kini kisong lara kistunat banwan hakani kamaran ngin lupa ba kamaran ngim tiap lanu ngin yo ba dengan syukurpat iki bor jong ke sarkar ba long kabala Sngau bha ban penyok madan lemno ya ka snong ke jongi hangne kadek snong ke berim tam hapo ka than ngidon ru ya ka madan ke berim tam hapo ka than hadu menta tinga kwa ba ka sarkar la kuno kan penkela dorno ya kene ke snong ke jongi ru ban ya rengkat kedan bat ki wei pat ki snong hapo ka than bat ngai i ba ki kun samla jong kene ka than kidang ya don ya ka sap kumba ki long shwa jongi ki don haga kami lekai football te hakani kasngi ngan ong ye pisa sien ba ke jele kai football ha po jong ka than hi brokwe ngaju i ba ki baile kai football ki dei bala jan retired te na je sakmar bade ngin ya bu no nagaliang ka seng sala snong jong ka than jong snong lai dom an ngin ya bu no ya kerta kumno ru ba wani le kai hangne kin dei be khat nyos nam shapo kini ki kena na do khat nyos nam tar shapo mo kadang kadai kalenti ki bakinang yai nama kam football kada kaladai kakam kaba don pisah mlong shu kumen shua pang ai mentak la don pisah
Biang. Dây miền dây dài, buộc.